Ta hagi ni gepor ngadan ni gabanai Ioh Phi. Nagabenta jong ni gepor kabang Ioh biang ni galat ia gaban wan biang syagi yeng ki sem ki jong Phi. Nagani ka studio ko jangi nang ni naga Grace Worship Center. Ngangu Ioh Phi na ta ka tu jing iseng kabang ila penbena nang ni malagapor ia ka tu 5th anniversary. Kabang ila penkut managani ubnai Julai na do ka arfu adu ka arfu Southrick jong ni ubnai Julai. But nga ai ku Phi ya Phi baro ki ba page leng bagi online. Ya Phi baro ki ba support leng bagi jing duai. Ki ba support leng bagi jing ai ke jong Phiru. Phi un ker khu ker hai Phi hakiliang baro. Nga ai ku Phi ki tu ki ba wan hadu ki tu jaka ko hall. Hot ngila pen kre ke jaka shong ba biang penban. Ngiyo iba kala kham nya wachadu shabar. Bat ngipan map na Phi ke jing penbiang ya ke jing bamla ban penbiang jingi ya ke jaka shong ke ba biang. Anrai Phi ke jing trai ke jong Phi. Phi ke jing narkat ke jong Phi bat Phi sngaw ke tin ke jong Phi. Ke badan kam habaro South League tu ki service ki bangidan. Bat ngkhmilenti ba Phi un ker khu biang Phi nang ni shkhmat. Ba anda habangidan ke jing seng ki bakirpang ki babun. Nginyele iga ban invite ban khat na mangi kwa ban ikindu bat Phi nagapor shagapor. Phi un ker khu Phi mendag sngi ngadan man ai ke tin ke jong Phi ke bakirpang Phi. Bat kani ke tin ke jong Phi ke bangadan man kren Phi mendag sngi ke dai. Ka banga kwa ya ka banga na kren bnia ika kat tu kat ni kat bangala. Namar ngakwa ba ya ke tin ke jong Phi ka banga ai nang ni ke jeka. Bagi brio kidai ban sngaw to janai. Ki don kam ya ka ban Shahshkor ki don kam na plate jingmut. Ngakwa abang kren ba pinda shai ya ka ai ka banga hikai nang ni ke tin ke jong Phi. Ngaju angru ya gini giktian malagapor. Balada ka nuka jing kren ka banga penmi na ni jaka. Lada pisham jing bal pimla ban sngaw to. Let's see klem sngaw to bahai ka jing mut jong ka. Nga kirfat ya Phi ka dot note jong ka jingit kli. Bapin sngaw bahai ban phone changala ni ban kli. Hagi tu ki comments lani ban pada ka message. Namangi ai tu ka number hapok ka YouTube ko jangi malagapor. Balengale igane namar ngakwa bagaktin ko jong Phi. Kabangi kren kanday ka bayarap yagi brio baro. Kanampen bakla. Kanampen glumar ka jinget jong ibubuan. Ngam kwa nang niru bangan presen igaktin ko jong Phi. Kapamalu mala. Ngam kwa rungan kren igaktin ko jong Phi biday baga niyam garukam. Ngam kwa ngan hikay pinang ni ka baham ka di iga no. Nga kwa ni kai bet ya nongrim jong gospel ka jong Jesus Christ. Baday na kita kadaw nga kwa ba pinpilay jingmut nga paha namar. Kani ko bangan kren man nga singi nga ay kertangi kani ka jing kren janga. Shahshkor Bha Ioh Phi Bakla. Kasaka ni ka kertang jong kani ka jing kren ka bangan ay kani ka singi. Shahshkor Bha Ioh Phi Bakla. Namar khambun sini ngi sngaw to bakla. Habangim Shahshkor Bha ya gaktin ke jong Phi. Teng ni puli Bha ya kat khubor. Teng ni sngaw Bha ya jing penbena ki badan ngi ke pertai. Nangilet au doktor nda bu doktor batai wa ga report. But no ai ga prescription. Ngi de sngaw Bha bangi de klibun sen. Namangim kwa ngindi ga dawai. Daka bangi klem singaw to ya ka jing batay pnia ka jong doktor na makan penmen saw ya ka jing ka jing kya. Lada pili akum tay ki doktor ki dawai. Na pili akum tay ki news ki kat khubor. Balay pim khamshim kham kya ya ka ktien ka jong Phi. Ban pen Shahshkor bat ban shong ban plate jingmat. Dan ki paralok ki banga yo sngaw ki bada bu jing taro. What ya ka jing kren ki banga penmi nang ni lakalong hagani ka YouTube channel ling ba ka video ni what ling ba ki audio message ki bangi ay malagapor. Mas ngongo Ioh Phi dan ki badawan kali ado kani ka jaka ka banga dan ki rang ba brio ka badawan ra ba ka diary. Ka bagi buat ya ka way po ka jing kren bagi de to. But ya ka bakim sngaw to ki wan man kali but ki yo ay ka jing mentoy. Ngam kwa ba pinchupen banasini sa tay pinchukren klumar.
ngam khwa ba min chuang kren gum ta klem na sngap lot ege khobar barok away namal ka ta ka de ka pin baklam de yangi ka pin baklai way ka pin baklai phi ba pin poi shiga ba bakla na ka daw man ta ka skinga kwa banganong Shahshkor Bha Ioh tin ka jong play namal ka ege ba play kren na ka Bible ngan puli ka na ka shiti ka jong Paul shagi NONGKREN ka baningkong ka lanong ka baar ngasay singaw tanat ege ni ka lanong ngan puli na ka khat ka ba ngan puli na ka khat ka ba kandai ka ang ini kitien henry kat kumba la tho kiai ru ba ka khmat kam shimla yoi bat ka skor kam shimla yo sngaw bat kem shimiru haga do nuot ka jong brio kilong kita kiai ki ba play ula bu pa ya kita ki ba iet yo ka Bible ka ong nang ni Apostle Paul kuat ikini khat wang na mala tho kiai ki ba khmat kampat shimla yoi ka skor kampat yo sngaw kilong kita kiai ki ba play ula buri lupa ka ban penpau hagita ki ba iet yo bat namar ba ka dai ka bampat shimmi aga dono jong brio empat shim sngaw tho ag skor jong ki babon empat peni haki way pagi brio lada pi ngap iktin ke jomblay ngap ag tagarukam kadai ka ba pimpat jutip bat ka ba pikwa ba pintip ya kata ka ba blay penpau hangi kum ki brio ka ba kren iktin ke jomblay pelet jingmot ngap ha naman nga khwa ba ba nga ay shipini ka jingikai ngakwa nga niya daru ikini ka gospel ngidan ka jingi kli kumong Apostle Paul labu ingi tangman siyalap henry ba niya daru ikiktin ka jong play man ngakwa ba bisyong mentag skiman sngap sngaw ba nga da kirpat ba pinapalit jingmot na sngap ha mateng-teng nga siya yo sngaw dan gibrigo baong bagi hikay kumta nang tala hikay kumta dan nilagi baong hikay bakla. What you snap na khmat, what you snap na shiteng, what you snap na shadien, snap na ika khuba barakaway. But sakaway there, what you snap ika chingong jungi way, snap na ladif yo ika message ying jompi, karot dan aga mobile jompi, pilapin pet min skim min jad met, min met, shiteng met, min step, ano na kapopilat, da pelet jingmat na snap ha, namar kadan kami people pin the shy kadari, kitien ka jom play. Na bang hikay ka hukum ang hikay ka jingay nga kwa pinapensyong nong rimala ka day na yan nang hikay ka way nagasipaw nang hikay ka jingay ka ba nagajingay nga kwa pinasngap ha da pledging mo ka day na yan hikay sipang ka pinang sipang ka dujok nga kwa pinasngap ha kaya ka mga kren naman ka jing shisha jang ka pinang mga dujok pimla pinkiar Kebeneng kadai kebedan shisha kadai ke reality. Kedujak ru kadai ke reality. Maka kuang anong ipinganom compromise kata. Kebeneng kadan si junam nginim. Kedujak ru larang ikin tak yu Jesus Christ ngin syang junam. Sedujak sigi babam jukut. Bat hang tak along ke kordit. Bat kebedak biniat ang ketien ke jauh belai. Takadaw nga yang nang ni nga kuang anong ipinganom ke por. Pelet jingmot sngap ha. Fiu Jesus bunsin. NONGKREN ke ketien ke jauh belai. Napi puli adin mukrene ke farshi. Hakalanang ka bakhatlay. Ndaw hikay si bun taligi farshi. Pinlap agi farshi ki bau batay. Haka bakhatdo napi puli kalanang ka bakhatlay. Nakadakhat ka basapulay wang. Ubadan ki skor ban sngaw, ton sngaw. Ya ka ay ka bala hikay lani ka ay ka bau lakren. Puli kitap jingpen pao. Nado kalanang ka baar shikmat. Habaw kren. Habro ar taligi kalanang. Ya ka hinyaw taligi balang. POE haka bakut uang utaw badan ki skor ton sngaw ya ga ba min sim uang kita ki balang kabamot kidan ki briu ki bamdan ki skor ban pensha skor kidan ki briu balang careless nga dwa yi pi mina ki ski nga ay ni ki jingi kai na manang ni shikmat ngan kren shibon ki jingi kai nga kwa balang baga ni ki jingi kai mina ki ski ni rap ipi bapin kampen cha skor pelet jing mo na snga ba na pensyong nong rim Fi inadu ka por ka jong Jisu. Men bau Jisu dan nga pertay.
Ngan hikaya kataman na giskin. Shahshkor Bha Ioh Phi Bakla. Nadu ka por ka jong Jisu kaladep don ka ni ka jing sino to bakla jong Gibril. What kat igi jing keren ka jong Jesus Christ. Ngakan mau abang puli ka ni ka Bible. Ay kum ganuksa kandiat. Nabi puli ka gospel ka jong Yanis. Hagalanang ka bakat do. Finyo i hadian bau Jisu lamipat na ka jing tap. Mapi puli na kalanang ka baar po way. Kadakhat ka baar po way gong. U Petra sabaw la yo i yaw ta, kamot yaw Yanis. Uang hau Jisu, kutray, unipat kumno. U Jisu yatowang, lalangaman ba unsa tatndangawan, kaper ayu yame. Bot mamaya nga. Namar kata, lapriang gani jingong apdeng para banget. Bau tau senran unom yap. Henry Jisu simla anga uba unom yap. Henry ladangaman ba unsa tandangawan kaper ayu yame. What you jing kren ke jong Jisu. Uklemang ba Yanis unom yap. Riwang ladangaman ba unsa adu bangawan kaiga ba mento yame. Balay makwa kali ke jong giway balay makwa korbari giway. Uang yu Petras. Andai yang kata jingkeren jang ula interpret la nila pun kelada kumway. But kalau benar keleng di para bengek ang Bible, bau Jisu ang Yanis unom yap. Fiday na kata kadaw. What nado ka ni kaparo kadan kum gani ka jing sino to bakla. Today na kata kadaw ngatway pi mina ka singi ema ka por ka bal khamshay. Ema ka por ka bangidan ka ni ka internet ngidan ka media. Kabang ila man yo sngaw ka jaka bang itia bang syong bang yat bang yang. Ngila day ya kaban kham ai por ban snap ban Shahshkor Bha Ioh ngi kum bakla bat ngi sngaw to bakla. Ngan pani fi tangi ka ta ka khubor ban ka sina ne ka jingi kai. Naman nga khwa bang ni kai ka ni khnang ba. Nga khwa ba ka jing kren ka bang kren nang ni nga khwa nga na klialot ikibaro nang ni shikma. Nganom kren ni ka bangam singaw to. Nganom kren ni ka eiga bangam don ban pensay. Nga kren ni ka eiga bangada singaw to ban ngada shay. Bana banga puli ka Bible banga ay kertang ni ka jingkren Shahshkor Bha Ioh Phi Bakla. Ngayo iba nado ka por jong Jisu ki dan bunjat ki brio ka basngap ka ktien ka jong play. Ki dan la ka jong ka kertan jong ki brio ka basngap. But iya ka tangan penimen tagisngi. Hagano ka kategori, lanigano ka kerdan. Pidon, hagano ka para pa pisngap, ikaktiin ka jong play. Pet ngan penifi na kaniga jing to jonga. Kabang pet na ka Bible, kumno ki brio ki snap, kiba kum kino ki brio. Kidan buon ki jat penrio ka pertay ki snap. But kidan la ka jong ka rukom Shahshkor. Ngan penifi ka bandingkong ladapin puli na ka gospel ka jong Yanis. Kalanang ka ba Henryo, finlap na kadikhat ka ba arfo san, ndaw Jisu kren wang, habaw la shem, haba kila shem yu, shashiliang ka takaduriyaw, kila yakli u karabi, menu mela paishani, u Jisu li to ki ulang, shishashang amapi, piwat yang amla pa pila yo iki kamba, henray naba pila ya bam lagi tiki kpuwa pila kadang, wat 3 minute banyo ka jing bam ka ban jat na, henray ka jing bam ka ba yay sa ka jing bam jukut, ya ka ba khulu brio un ayapi na mal ni ulang tau kpa u play ula pen scam anda kum ta kali kliu ka ingin le bangin yo minat ik jingle jo play u Jisu le to ulang ki kani lang ka ta ka jingle jo play ba pin nge yo tau bala pa namal ka ta kili ong kani ka dak ka ai ka dak pla ba melale ti bangin yo i bat bangin yo nge hame ka ai ka ba mele. Kini ki pat bang ni gilet bol yo Jisu ni ki spa ba ki ajar. Ndaw la pa si shiliang jong ka duriaw kilap yo. Bat ki awat yo shanulet. Ki balet banyo sngaw yo Jisu mday ba ki kwa banyo sngaw tin jong blay. Kakerdan ka maning kong abangawan ra man tayo sngi kaday. Ki pat ba kilet wat yo Jisu tang nakadaw
bakinyo ya ki kamba ki bole. Pet Bha Ioh Phi dan tanga ketaka kedan. Bha Ioh Phi shu be tang ya ki kamba. Ngam penihar dori ki kamba. Ngam penihar dori ki kamba bari ki kampla ki bole. Kadang nga Bible Jisu kular. Bat ngidang yo iki kamba ngayo iki jingpen kia ngayo iki kamba agi brio bangaduai. Hari kumu nongkren ke ktin ke jompleng dan ke jingkir kli. Bagi tagalong ngakwangan peni dakan uga rukom bi Shahshkor ke hagan uga kerdan pidan. Meminum lej ban wat ban syakri u play tang bapiwat iki kamba. Kwa man yo ibet tang iki kamba. Mtres ngap ke ktin ke jompleng wat bet iki kamba. Shanganong pi. Ke Bible ke keren syai ke gospel ke jong Marcus. Kelanong ke bekhan rio. Ktin ke jong play ke ong ini ke ktin ngap. Na kelanong ke bekhan rio. Kini gidak ru kin bot iki tagi banget ke keteng ke jong agin ya bero iki ksot. Kin keren iki telit ki betemai ngapulin ke gospel ke jong Marcus kelanong ke bekhan rio na ke dekat ke bekhan nyau. Ngan pulih dekat bekhat pra. Kin rak no iki pesen bela kin DAA ru ka peniap kanam pen sniu ki kin bo iki kti ki bapang ba kita kin kia kumta tiu try Jisu hadien mula la kren la pediang sat yu sebenang mula shong shika kaman ublay kita ba gila mino gila lap keleng saudong try ru udah trailem bat udah pen scam kata ke ktien daki dak ki babut ki dak ki bot mdai bakibot kibrio. Upen skame gekhtien. Bat kesawan gedak na dien. Ngingi wat ya gedak, ngi klemwat ya gekhtien. Pet Bha Ioh Phi let jingin seng pishumare. Tang namar papidan kam kamba ke jingim. Tang papidan kam ay. Bat piklem kwa ban Shahshkor ke ktien jong play. Katagan pun paya pisi ke jaka ka bau Jisu ong ingini ke ktien. Ngan pulih na Yohanes ke lanang ke baar. Tang ini pulih ke gospel ke jong Yohanes ke lanang ke baar. Ngayo ibo Jisu ong ke lanang ke baar khat baar pulai ter ngan pulih. Kat bau dang dana Jerusalem ke jing khawai niam ke jing lai. Shibon gila nget ya ke keteng ke jong un da gila yo i ki dak pla jong u ya ki bolale. Hendra yo Jisu shim la shania ya la dia ki. Naba uhi wi to iki baro. Bat dan kamba ununuru un pla shapang jong u brio. Naba uhi ula tip ke ke baladan hau brio. Ka Bible ni ka ang shibon gila nget ya ke keteng ke jong u nda ki yo i ki dak pla ki bolale. Hendra yo Jisu ang kedekhat ke babot shim shania ki. Naman kidak bagi kamba kini ginomla ban pen MP. Kidak bagi kamba ginomla ban yalam pedang MP. Kajing snau troi ke ktien ke jong play. Kajing ngat ke ktien ke jong play. Kajing shy ke ktien ke jong play. Kadang syarak ke lenti ai jong play. Kini ke beri ke bawan ning kong au Jisu gidai. Kiwan tang namar bagi kwa ban yo i ya ke aka ke ba u Jisu le. Kem kuas ngap. Adu mentadang dan kini ke brio. Nga kerpat ipi ya gini ke por bapin shimkia ya gini ke bangakren. Ngabu ang ni Shahshkor Bha. Ya ke ipin Shahshkor. Shahshkor Bha ke ktien ke jong play. Buram ke ktien ke jong play. Dan ke brio. Ngakwangan pini ipi ya gini ke por. Kibalet show Jisu. Sehingga nomor penjerang palat ia gini namar nganom yo shibun gepor. Tapi pet bah ke Bible, ke gospel ke jong Marcus. Nakalenong ke baar ngan puli manganang ni nang ni ketin ke jong play. Hagani kalenong ke baar ke Bible ke thu shai. Bau Jisu dan ke Pernam. Baru dan hala ke jong ke yeng. Jisu dan halum ke pat bah ke bot.
Udah na duriau ru ia bot. Udah na yang ru ia pengian ni ke ia. Baga Bible ka ong kamne. Bon kila ya langkat panam ngiam jaka shu wat hadu ke jingkang. Ngakwapin singap ay gani. Ka Bible ka ong. Bat ulaya lap ia kata ke ketian. Kan mau Jesus ngau thoi gani. Fi Jesus dan syurga pertai. Andai ke ketian ke bau Quran gani ado mentah ke sengi. Wali buat ke kamba buat ke ketian nama ke ketian gan niai ne. But hagani ke yang ki prege la kham nya na bara do po. Kani ke jingja ka kham ker panga ke Bible. Bau Jesus Quran tin ke jomplay dan cibon ba ke bayo shong ne ye. Na preng jong ke jing sang ke badang kren saungot ke prege ra. Yau ni upang yap siliang. Bala bakim yo arong na po ki pen pay ke tenom. Bagi penihari udu telai bagi jing tia aga jakabu Jesus dan. Na penihari unu brio khmat jo Jesus ang ko khon. Lamap ige pop jame. Mar senong ige ta. Ki nong to ki Pharisee ki brio ige shang jing sang. Ka klumar ke jing sang. Kim klumar ba open kia. Kim klumar ba pen pay ige yeng. Ki klumar namar ki wat daw ye ke ega ba Jesus hikai. Dan ge brio ige shang jing sang. Dan kita sengap ke ketian ke jauh play. Kita suap hangno un bakla. Pharisee, Sadducee, ki nong to, ki rang ba lengdo. Kita men besan. Ki riu saj. Bun jat ki bawan show Jesus ban sengap ye ke jing hikai. Ki riu niam. Ki wan man sengap yo Jesus. Bat kambo na preng jongki kaba ar ke kenhuan kedai kaba klem sengap nam taki kamba kam kwa kamba kam walang ni ban pe kamba kam kemen bagi brugi kia kawan ban pe hangno bakla bagi niyo ban muduyu ngkhwa ba pinyo iban adu ko por jo jisu hap agata jaka ngkhwa ngana pingaro am plagi ni sngi Dan ke por ke bangayo I dan ke brio ke sengap ke tiang ke jom play tang ban pet hangno ngi bakla. What sengap ye gani ke sau po san po minute ba pinom yo ai ba pi up tang hangno ngin kren ke ba tam khendiat la ne ke ba duna khendiat. But ye kata ba ki brio ken se tho ba ngi bakla. Jinglong jengi ke brio ke bakla hangta. Bala nangi yo isi spatli ke babaha la dai wet tangi way. Tang hang tangi klet lut iki kendai pu kendai teli ke babaha. Bat ngi to kanai tai way bowet. Dwai balamba ni ke jingi kai mena ke singi Shahshkor Bha Ioh Phi Bakla ngakwa pinum shong ga jaka. Ka ba pin pet tang hang no ngi bakla ban sngap iki tin ke jong play kadai ke ba kodor. But what let sngap bangin biang lut ngakwa pin sngap. Tang ko way Ioh ki hikai bakla kata kadai ke ba don kam tam. Na sunget matla na sugu nget klumaro. Ngakwa ba pin sngap tho iki tin ke jong play. Tang ba wala sngap ba piwat tang hang no ngin bakla. Ban wat daw. Ban wanya. Ban criticize. Ban penbenas neo. Naile na kata donot na makalong pop. Ngala dwai ngini ke jing hikai. Malaga pora bangi penmingi de dwai bangi de shongi de pen kre. Ngada wat ke jing pen sle ke jong men se makoi. Ngada wat ke ta jing norkat ke jong play ngada kwa bangan kren. Ngada pelut por bangan de shong ne ban knyalo de ke baro ban ai ke tin ke jong play. Shagari baga jat ben rio bagi brio kin lat na kano no ko jing dum. Bagi brio ni yat bet ke bakin lat man job ke jing le ke babon. Bat nga kwa ngang fi nai shong da ka ba fi criticize la ne da ka ba fi wa nya. Nga kwa pin shong da ka jing sngango. Bat ban duai ban diang ke tin ke jong try. La pi shamba ke kta ke jing im chafi. Sngaw si ban ong hang ne nang ba ar Marcus. Ba kiyo I o tu brio berko bau yang. Kila day ban kemen rei. Kia kelumar pen ban namar bau keren persya.
ia ke jingkwa jongki. Bat habau ong lamap igipop, ki ong wei badon borban map igipop. O Jesus ngau dam wang mano lada fikwa ban tip bau kono briu dan ke borban map igipop. Kanu ka bakhamsuk yanga ban ong yau niu bapangyap siliang. Yang joj ra la ke jingtia ne ban ong lamap igipop. Ba pin yo tip bau kono briu dan ke bor ban map igipop. Uang yu bapangyap siliang. Yang joj ra ke jingtia u yang joj ra ke jingtia. Ki pat bagi kemen kat baki wei pat ki klem kemen. Namar baki wat daw. Ngamdan poran pani filut na ke Bible. Bagi babun ba ki briu ka por jong Jisu ki wat daw. Ki riu side ki nong side an. Kali jing kali u ki wat daw. Aingo yu blay bo Jisu ula iga ban jubab ikibara. Taka daw nga sa ong ipinadu mene. Haba pisngap iga jingkren. Da kali. Da wat. Kaday na gamday. Nama kanyarap iga jing im Jofi. Kekerjaan ke baar kadai ke baap tangkum no ban wat daw. Bat kekerjaan ke balai. Kani let's see kadai ke bangakwa ngan kham keren kham jorong kendian. Ngayo iya kani kekerjaan jong kibriu ngada sengau pelaro. Hakapor bau Jisu udang syumi Shaga Ministry. Layalam daw mensim syagari klau ba an pensyayu. Bat layalam yu syagari klau saupo sngi saupo met bon syajingit. Ada din bula job yu setan da kektien ke jong play. Lenang ka besau dekat bekat sau gong anda kumta u Jisu lawan pai. Haga bor mensim syagalilaya. Nam syapang jong u gala priang geleng. Bat ula hikai ki sinagog jongki. Baro kida buram yu. Jisu marsen mi udan ke jing pensle. Ban hikai ke ketien ke jong play. Lakhat yu unong hikai. Mana fi pulih nagal nong besar dekat bekat riu ter sykhmat. Ule yurong ke way nagi sinagog. Ke Bible ko anda urung ni Nazareth, urung sinagog. La ai hu ye ke ketien ke jong play. Baru pulih ke kitab Isaiah kal nong ban rifuway. Bat lap kuat ye gani agal nong besar dekat bekat pra. Mensim jong try wahangan na bolo pensle inga ya ka banyalap ya ka gospel lagi beduk la pa inga man penbenai ke jing pelat hagi bala set bendi ber ke jing penpet pat ige bamatla ban pelat no ya kita ge bala ban ke shitom ban penbenai ke snem ke badiang hun ke jong try ndala dep ye gani ke Bible ko angula kli ke kitab namar haga tu ke por kim dan kum gani ke Bible kidan de Torah ke kat ke bekli scroll bada bekli ke kitab ang Bible ula syong ti ki khmat jong kita ki bag sinagog baro kila ne hu ula sedang ti ban ong haki hagani ke sngi la pendep yagani ke jingtho hagi skor jong pi usdang man hikai ke kitab Isaiah. Usdang man batai syapang kita ke snem jong ke Jubilee. Usdang man peni kumno bawan juga pertai bandai Messiah ubadan ke jing pensle. Bat ndau persyang man keren ke Bible ko angki khmat jong ke briu kila ne how Jesus grace. Bat nda haba ki khmat jongki kila ne bat kila Bible kong baro ru kila ro yu kila sngau kendit namar kita ki ktien jali jo kibala mi no na ka shintur jongo kita sngau lengo kita sngau kendit kita sngau pela bau keren kumam judan bakren kim ju sngau na ki Pharisee Kim jua asngau nagi nong tho nagi rang baling do. Ya ka rukom kren kuma krenu Jesus Christ. Balai namaru Jesus abu Ukren. Ukren na ka bor ka jong men sim ko.
Itu kana. Andre wan ban penmenai ke snem ke badiang hon ke jauh try. Baraba open shy ke program ke jauh play. Nagani ke jingi kai ke jauh. Bible kong barok ikhmat ki net den how Jesus Christ. Skor barok pledging mat. But barok isngap bagi dia ro ikitian ke bami na ke sentur jauh. Ngan ay kerteng yang ke group ke balai. Kabawan man sngap ikitian ke jauh play how Jesus Christ. Ngan buat dengan ikitian. Kidai ke brio. Kibayo jingger khu. Tangba ki bamla pediang ya ka now Jesus Christ. Tagade ke point ke bangan syang kamkat tu kan ni. Kiyo jingger khu. Syai ke bukuran. Kisngau to kadai ke badai. Tangba kimla pediang ya ka now Jesus. Balai. Namar baki ong igini kiktian. Baro ru gila ro yu gida sngau gendit nama kita kiktian jeli jom iba mi naga sentur jao. Baro kiyo jingger khu ngan ong da kata kiktian. Henry ki ong igini kiktian sngaba ki ong. Uni umlong ukhon jao Joseph. Fi kiyo jingger khu naga baukran. Henry ki pet yaga background jao umi now Joseph. Unang ban kren, ula ban kren, udan gebor ban kren, kamper na giwepat. Ngiyo jing syai ngi sngau to. Tamangim la pediang namarumi na gayeng jauh pa jauh mystery. Mystery diang. Kemegi pa jauh ngi to. Kipara jauh itu, naik uyokan kini kebor. Hadu mentagi sengiran kibriu, kibasngap iki jingkran wat ki jengiru. Kios ngau, kisngau tokadan kebor, kisngau tokadan ke jingshai, kisngau tokadan ke jingper apa kisngau. Tang bakim la pediang namar bagi pet jaga background jengi. Dan gibri ke bekeli pulih nang no, pas nang no. Ngakhwang anong ipiya kini kepor. Kini gibri o kepor jauh jisuru kisngap kiro. Kisngau pela kilingo. Tang bakim la pediang namar bau dayu khon jauh Joseph. Pimte bu blay yang ini kisngi. Saya lagi beriu ke bu pimpai perkat. Ban pendap dia kidau mensi makhoi. Ban pen kraniki ke jing mayan ke jong blay. Haga por ke jong ke testament ke berimu pen kran wat da ke kadayo balam. Tau dia blay balak ban penan kam danoro. Dan kebriu ke berkuat ban sengap. Kita pergi per ke niam ke balang tu. Kita bam tres sengap nama ke tu ke niam, nama ke tu ke balang, nama ke tu ke jing syekri. Syangan nang ipi. Kaktin ke jong play kam day ke jong nono ke balang. Kini ke bawan na beneng kini. Ke jing pen slek aman si makhoi. Udah bangi yok na beneng. Mdai na ke pertem dan nono ke niam. Hakawai ke sengi. Pinlet sebenang tangkawai ke dau. Bapi yok sngau ya ki yok alat ban yok sngau. Ya ke ketien ke jong play bat bapi nget ya ka. Bat bapi pediang lot ya ke jing shisha. Ki badan na ke ketien ke jong play. Tangka taka dau pinlet sebenang. Nono ke jing le jong pi. Pinlet namar bapi nget ya ke ketien ke jong play. Na ke taka dau apsal pol wang ke sidi siki nongrom. Kalau nang ke beningkong ke dekat ke bekat riu. Namar kita ngam sngau le ran. Ya ke gospel ke jong. Jesus Christ. Ngam sngau le ran. Ya ke gospel ke jong Jesus Christ. Namar ke dan ke bor haka ban penim.
yêu way po way banget yêu chiu nang kong ba yêu Greek ru hang a khwa ga ni ga por bang anong fi pidana ka nung ka kertan jong ka jing snap ka ktien ka jong play dan ki bawa tang ki kamba dan ki bawa tang ban wo daw dan pat ki bayo jinger khun re kim la priang nama ka wan na ki priu ki ba kim la priang Tuai baga ni ka jingkran mana ka singi kan ya rap ya ka ring si ba janti a jingi baginum donang da ka bangi snap ka ktien ka jong play na ki priu ki bo play udah penan kam udah say udah pensle udah ai ki ka jingla ban kran Habaga yang kran nang ni ngamong batang mga nang ban kran hanay nga tip ya ka ega bo bleu bo aga dot note chunga nga snow tho ya ka jing pensle nga snow tho ya ka jing ai nga snow tho ya ka ktien ka jong play bat abang nga kran nga kwa ba pindana ka jaka ka ba pinum du ba pinio ya ka ktien ka jong play ko magalong nga yo inang na ka ktien ka jong play ba ki yo snow ki tip bau dan bor ado bau jisu ang ni rom Quran ndaki ong uni umlong khonjong Joseph wa ki klempe pinong nga yagani ka parshi ko nong pen khia ila di ge ru bingila yo sngo bale ka penam tule ang ni ru halaka jonggari ulong shisang ong api mdal nong itulu pa ubo priang sngo bha halaka jonggari ay ka taganom hap aga jing im jongfi Ngilaban pediang yu bali, ngilaban pediang yu bayong. Hemre ngimlaban pediang para mangi. U Jisu ki itu wanang no. Kitip uday khonjong Joseph agado. Haga jing shishawadu Joseph rum day ko patray. Namariyo Jisu lakhano man simbu khoy. Nagtagadaro pi pech bahay ka jing hiyar pateng habaga niga Bible kasi jing igatho. Haba la tho yo Jisu bu hier pateng no Joseph hapo bracket la tho ubala tarai namar shu tarai namar Jisu umde wa hier na gisnam gado jong brio la puni uno play no mensi mkhoi ngan pni fi sagaway idan gi brio wa gini gisngi Sigani ga banga kwa bangan kren banya dai fi daga jing in kren daga jingkit kle kidegi sngi ki ba hab ban tip ye gani ga jing shisha bau play ukwa ya kane menta hagani ga sngi vien pulien ga sam ga ba shispa life pra naga khat ka ba ningkong bat ka ba ar hang ni pinyo ia ka jinglong tenrai ka jong blay nganai ngu dalaga donut baro ya me khmat ki blay ngan ruai ka jing ro ya me ngan mani dem shiga temple ga bakhut jame bat ngan aingu ia ka kerteng ga jame namar ga jingle isnai jame ba namar ga jing shisha jame naba melapen kraw yala ka ktien hakli yala ka kerteng baro Melapen kraw yala ke ktien hakli yala ke kerteng baro pide vintip ya gane ga nongrem o jisuang ga gospel ga jong Marcus kal nong ba khat lai ga khat balai puway ga beneng ba ga kendau kan let no andre ki ktien ki ba u jisu la kren kinom let no fitip ka ga bangamut ban ong ha gane ga por ka dai bagi dan ki brio ki bau satan uyo ban tu ya ka ktien ka jong play na ka dot note chonki na ka jing shekri nama ngayo idan ki brio ki bam tre ban nget ya ka ktien ka jong play ban snap ya ka ktien ka jong play ban hikai bnia itin ka jong play pitim na ngathong ni ki dan ki brio ki bawa tangi ki jing ya thu lupa ki bawa tangi ki jing ithu pau ki bawa tangi kita ke jing pen pau bar ki bawa tangi kita ke jing batai kita ke jing thos niu ki bahajar jai bar ki don ki brio ki bishya sun ki bishya be ye kita ki bishya mare jeta
Badan ba ai kita ke prophecy. Ba ai kita ke jing pen pau. Ba ai kita ke jing batai ke jing em jangki ke ban sawan. Apostol Paul ules ke chidi ki karen ke meningkong. Kalau nang ke bakhalar nga jui kai ke Bible study ke benai. Ye ke jing ai ke jang men se makhoi. Ki dan khandai teli. Dan sagi waida ke jing ai ro. Tabakin mau ke jing ai kim de ke nongrem ngi. Ki jing ai jang men sem ki dai ki bashirap yangi bangin ya chakmat bangin la ban shakriu play kim dai ga foundation kim dai ga nangrem tagadaw Jesus ang gospel ke jang Matthias kal nang ga nyaw ka khat bar sa terwang ununuru ba yo snaw ga kten jang baru ba le yakingan tarayu como brio start ubatay ya ga yeng jang walor jang mausyang sao kawan ke eryong ke be bat ke shoy ke yeng bat ke yeng ke ne regadan ke yeng ke ba la tay lo jong shop ulong tau brio ubayo sngaw bat ubam tre ban le ka sao kawan ke jingile ke wan bat ke telep ke yeng ba ke jingklon ka kalong ke ba kraw ci so Ukraine ke ne Ukraine ke brio bagi de ban tip ke nongrem hagno ki niyang bagi dia ban sengotu baga sao ki eryong jong ke jing syukar kinwan ke tes ke jing ele kinwan kini ki sngi jong ke jing syukar ngala dry brio de ki spangut man la ke sngi wan bat ngadwai ngayarap ki brio ki bakli ki jing kli ki bobon ngam ju kwa ban drive ki brio de ke prophecy what la ka dan teng ke jing pen pau no try Andrei omro sisngi lagi ski. Andrei ka bangala ban ai ki gadai. Kai banga Bible gong. Nama kani ka juba pi ka jing embryo. Kani ka juba pi ka yeng jok pi ka juba pi ka jing em jok pi simet. Lada pi dal meta ka ski. Haga jaga ka ba pimtip chokum no ban le. Pai ka Bible. Snap ka Bible study ka badai. Shahshkor ka ktin ka jok blay da ka ba yit pnia ka jing talk. Nama ngayo idon ki brio ki balap miet ban siya be ye kita ki jing pen pau. Pat ki pa ye jaga ka be dan ki be e la ka yeng ka sam. Dan ki be dino la ka jang dan ki be pet no la ka jang ka kam ka jam. Dan ki ba mtresho ban chong yeng dan ki be chong se klau. Dan ki be le ka jai ba ka jai. Nama balai ba ki sngaw ye ka jing pen pau ba ki nget ye ka jing to le pa. Na duai men ka sing ngam nyo ben ye ka jing ai ko mga ong biang se sien. Pet ba ba pi devin sngaw to ba baro ka devan dan ka nongrem ka ba pi tau ha ka jing shisha jong ka ktien ka job lai. Usaitan u jisu abu Ukraine ka ni wang aga gospel ka jong Matthias ka lang bakhat lai Ukraine ka parsi jong nong bet u ai ya ka baning kong tambo sembay bahab rolan ti deuta bayo sngobat sngaw to sim ki wan ki pu no ika bat u ang u deuta briu bayo sngobat sngaw to usaitan u to no ika ktin ka jong blay na ka dot no cho pimtip agi ni sngi usaitan u yale ban tu no ya ka ktin ka jong blay na ka jing shikri nagi bangai nagi berlui-lui hakalang ka pertai menta kadang ka jing hikai bakla dan ki bangai link ba ke YouTube dan ki connect link ba ki Instagram ki Facebook ki WhatsApp ki social media ki prepare but dan ki bakli naki priyo ki bala shakawai pa ka pertai nga khwa nga nang ifikin mau jisu dan aga dot not jangi umin se makhoj udan bat ngi dan tang shaki wai giri udan bat ngi ban pen pau ye ktin ke job blay bangin na ban ya jing em go job u klembo ingi ke jaga ka badum nga kren bet nang ni nga khwa ban ya da bayo pi pai shaka jaga ka ba pi shahshkor ke jing em job Daka ba pi be palat ika jing pen pau. Tuai mana ke sngi. Pin tip ia ke nega jing long tan rai ke jong blay. Bau blay u kentiu ia la ke jong ke ketien.
hakli ialah ke keteng baro. Pat ublay unum sya igani ke ketien. Bawan pendam mano-manoro. Fitiba nam dan balaan pendam ini ke ketien ke joblay. Mano-manoro. Mari gani ke Bible. Kandan wat hadu beneng do. Namar an bishari ke brio. Kat bakum ke jing yok sengawi ke ketien ke joblay. Tagadaw nga kuat mendaga sengi bapin poyo ke jaka. Kabapin long kum gitu ke brio. Mau ke bapediangi ke ketien ke joblay. Bat baga ketien ke joblay kada pen keladori ke jing long jing im. Kada pen keladori ke jing het jangki bat kita kelalong ke brio. Ke baskam ke balong ke jing ke kush ke way. Namanga syame gani. Singa syupani fi da pi pulegal nang ga bakhat nyaw. Pilap abu Paul ulet si Paul Tessel ni kadang kejeng ki win abu keren. Adin bela rakno yu usha beria, ginong beria gi yo sngau. Sepulih nang bakhan nyau ter. Napoy po ginong beria gi degi bakham riu blay gi bakham dona kor. Ki ailat yu Paul ba un keren, barga Bible ko ang halagas ngi gi da yet na gi jing to bakhoy. Laki ta gi jing keren gi jong apso Paul ki day na yam, but aingo yu blay. Bahaba ki day, ki pediang bat ki dangej, bat ki yo balong ki bangej, ki balong ka nuksa ya ka pertay ha gini gisngi, ya ka jingej ka chongki. Puli ka gospel ka jong ulukas ka nang ka bashipaw, na do khat balay po pra. Bible ko ako Jisu urong ka yeng jong Martha ka pediang sengaw ba andre, kamdan por ban sengap. Kat baga para jong ka Mary, kadai ka ban nang ban syong ki kejat jong try ban sengap, ya ka ketien jong. But POE haga bakhat do nda ka jaga jing gitu ka yeng. Ka Martha ka klempoy sinu. De tangga Mary ka balas ngaw tu yu blay na magadon ya ka ketien ka jo blay. Hapdeng jong ka jing Mdan manu balaban ya rap ipi. Minsim jo blay un kren ipi tanglang ba ka ketien ka jo. But nda haba ka ketien jo blay ka bawan na minsim jo blay upen pao nang ni. Ya ka jing jo pipi ni iwa ka jing pangkan kia. Wal jing klumar jing mot jong pikan jai. But pinyo iga jing yait nanti jong pikan poy sibaday. Nakita ka daw nga ay kertengi gani ka ketien ka banga kren. Shahshkor Bha Ioh Phi Bakla. Bat nga nget kalalong ka jing mentoy pingan penkut no. Iya gani ka jing kren bat nga duay matagasngi. Bapin sim kiay ka ketien ka jong blay ban puli ka yeng. Ban meditate ban pusan ikabat sngi ban med. Ban sngap ini ka jing ikay ka banga ay. Da ka bada pensyong nong rim ya ka baday bat ya ka nono ka balay. Bapinom criticize nray bapin keli nga na da ka dan nono ka bawit. Tangin ni tuway no hagini ka por. Kupa hagini ka por a blay nga yang nang niya blay da ka jing sngongo. Maay ngay gini ka jing shlur ba gini ka jing shay ba nga laban kren. Nga ngayt daw minsim bakhoit men penpaw gini ka ketien siya kaleng ka brio. Bakin nang man Shahshkor ka ketien ka jame. Babakinom bakla ga jingait para ga jingait nanti ga chongki. Kerkhui ga brio barok ga bangait ga ketien ga jame. Ai ko paga mensim syukar nga be na ga ri ga jingi. Kanom yo jaka ga dotno ga jingmat. Ri ai bagi brio ga bame malapan em go try kam tam. Bakin buram om yano rei tangi ga ketien ga jame. Ban ga ngait ablay melong blay uba iet yala ga jong ga ketien. Bat mekwa ko paban kerkhui kita. Kiba pusane ke ketien ke jame bat sngi bat me. Bat mek burame kita kiba burame ke ketien ke jame. Ngada nget mena kerkhui gini ke brio bat ngini o iye ke buram blay ke jame. Haka keteng ke jongu Jisu bana Nazareth ngi duai. Amen bat. Amen. To blay kerkhui fi ku blay shibon. Ba fi Shahshkor ke ketien ke jong blay bat nga kerpat fi fini ai subscribe. Ya gini ke channel bat pinyo i blay un penlong fi ba pinang la ban im ga ching im ga ba job kat kum ga jing hikai ka bangi ai nang ni ku bless you bon.